Unang mikmat kejela syeng dorba Rajya Sabha u James P. Kesangma ulalong ukongsan mentakas ni ka arway direk unayla arhaja apandre hakajin liat buram kiyo kadan ki prapusa ungut ki samla puli kadan Bosco College Byndihati ha East Janta Hills District haba ajin kranji ki samla puli hakani gasni u MP wala kentu bat ai min siam gini ki samla ki bala kiyo shikawai par ka kadan puli banyang skam ban pen urlong ki jin pos ni ujungki namar ka jing yai ne bat rishtom kidai ki mau dong ki bapen poi shakathong ka jing job hakani gasni ukongsan ula ai ki kisrna chkini ki samla ki bala kiyo shikawai ka kadan puli hakajing sakhi lang usam bu kongsan u Prof Ganesham Bas u bade u Director ka College of Development Council ka Nehu na Law Deputy Commissioner ka East Janta Hills u Manish Kumar but u Superintendent of Police u Shailendra Bhaminia haringkat u kongsan bekerpang u Father Jivan Kishore Lakra u bade u Vice Provincial ka Silesian Province Shillong u Father Daniel David lang MKG u bade u Principal ka College ula ai ka jingkran priang subha ban pen banai ka jingple ya ka graduation day